kubor nakaslem jong unong san hima. Kublai pi ki perlok be baro ki balong rugi nong kersan ki barat ba jong ke channel unong san hima bat minta ka kenti ngakwa ban shim ni gani ka lat bat ka kabu ban ai kublai pi baro ne ka benta ki jing kersan ki jing ai jing mun bat kham tam e ki jing ai min sim jong pi ki pai ba yangi kum ki nong lum kubor bangin nang la shu ban trei kham ha bat trei hok bat ru bat trei dem ya ka kam Tikum si benta nakaslam tri kam jong nong san hima parlong ngashim ni gani benta ban pen pau ka jing sumo baru ka jing kublai ka bakrao e pi ki pai ba be ki video don wang ka por lingba ka jing pe jong pi ki videos baru ha ka be dei ber ki khana lingkot ki bangi joan ra shapi lingba ki program ba pher bat kham tam e halor ka we ni ki program ka ba pi kum ki pai ba pi tiblut baro bat kata ka dei ka program kisau ayom kipor. Perlu ngilas sedangnya ke program na do ka arpauterik jong ubnai kelalin kor jong news nem momentar jar arpulai pada kejingnya lenti ngili i ya ka mensim ka basit rahem ke jong pi pan ai ke jing kersan da ka ba pi pet badru da ka ba pi ai ke ti jingmut mo ka ba pi ai mensim shu yangi kum ki nong tre hinroi ha ke por pat ngakwa pan ai ku bele kerpang ye pi ki perlu be ki jonga nado ki kenari ki barasan larang ba ki bom juklet ban pen ya ki khubor ki ba kerpang ba pher ki ba ngi kum unong san hima ilawan ra shapi bat pen iru shapi ki pat ba gumba ngili ki khore mo ban bun kam ha ban pen kre ya jingwan jong ka ayam Christmas baru ban pediang yo usna mo bathamai ngatharai ngili thi ru i ki jan ki nep bat ki juti ban plitnan bat ban pen habreu yelade henry kawai pat ka ba ngidai ban kan mau ba kum mangila pen kre yala din ka benta gani ka jingle kwen Christmas ba yo snemo betmai tongin pen kre ru yala di ha ki donut pat ki jingmu jing berkhat jongi ban pen khamai ya ka jing im jongi da ka bangi im ya ka jing im ka batem brete blai badru bangin pen me pen sa ya ka shong suk shong san kham tam ha ka ban kiar ni ki no gino ki kam ki basneu bat ki jindi pun bu a ki ba bonjai kibara ban penjot ya ka jingim shimet badru ya ka yeng kasem hagani ka pon ko ban kentu ipi ki perlok ba tongin kin mau lem he ki jing duai ki perlok be jongi ki bam yolan banya dan bentalang haga ban lek men ni Christmas yo le si ki don hapedeng ka jing pang jing shitom ni ki ba mat ni ki jing e ki jing jar ka jingim badru kam tam ni gi perlok ki baduk mo bau blai jong ka jing start un ai bor bad un pendap pembiang ni gi jing duna halor ki jing don kam jongi ki ba man kasni badru bangin dang yo ya kata ka met ka basat baklan kat banang mi kisni bad kat banang tulun ki benai kisnam Tekum ta perlu hang ni ka por ngina ka slem trekam jong nong san hima ko mangala umni ni shim ni ka kabu ban ai kublai Christmas basuk bakamen bat badap lagi jingkur ku ye pi baro ki perlu be ki baju kersan ni ka channel jong nong san hima badru kasnem thamai basuk ye pi baro bat nang ye kersan yangi hagis ngi ki por ki ban nangwan namar ka jing kersan jong pi ka long jing ai men sem yangi bangin nang tre shitom shishu ti sashi sin parlok haga pun kun kublai shibun bat ublai jong jing suk undon lang bat kurku lang ye pi